Ha ka 15 tarik jong mynta u bnai, ha kane ka shnong Umtangling kaba don hangne hapoh Ri Bhoi District, ka la don kawei ka jingjia kaba sngewsih, ha kaba lai ngut ki khynnah rit ki la khlad na ka jinghap jong uwei u sainar boarding electric. Te halor kato ka jingjia mynta hadien shi taïew ngi wan ha kane ka shnong ban ïakynduh ïa ki bahaïing hasem jong kito ki khynnah, ban sngap ïa ka jingpynsngew jong kine ki bahaïing hasem, ha ryngkat ruh ban buh ka jingkylli ïa ka tnat hi, namar ha ka jingwan jong ngi sha kane ka shnong ngi ïohi ïa kata ka jingbymbiang jong ka jingpynïaid ïa kane ka boarding electric ha kane ka shnong ka thaw. Te kaei kaba na ka liang jong ki bahaïing hi ki don ban pynsngew sha phi, sngewbha ban ïaineh bad ngi ha kane ka khubor. Ha kato ka sngi te ka jingïohi nga ka dang poi hangte phyllaw ïing, te nga ngam tip ba kan jia kum kane ka jingjia te. Te nga ïohsngew kane ki khynnah ki kren ha kane ka jaka. Te kumta pat nga shu ïohsngew, te nga leit noh sha tu kawei ka phyllaw ïing kein. Te nga leit, da la poi sha tu kawei, te nga sngew ka don ka jingphylla ha kane ka jaka. Ngam tip ba kan jia kumta. Te nga phai ki biang kein, ynda nga phai nga peit. Te ynda peit, te nga ïohi kein ki mih tdem na kane ka jaka. Te ynda ki la mih tdem, te kumta mar mar nga phone sha u rangbah shnong. Ynda nga la phone sha u rangbah shnong, te une u rangbah shnong u shim ïa kata ka phone, ynda la shim kumto, hapoh shiteng kynta u sa pynlip ïa kane ka light. Nga ruh ngam tip pat ba kin jia ïa kine ki khynnah, nga mang beit kita ki khynnah ki la lait kein na kane ka jinglong jinghap une u sainar light. Na ka liang jong nga te kawei nga kwah hi ban pynsngew sha kine ki heh jong ki office jong kane ka light ba kin long mo, wat la ngi kren ma ngi ki barit ne ki baria ruh, ki paidbah shnong, kano kano ka shnong, ki dei kein ki ban shim khia lem, ym dei ban shu ong ap haduh ban da wan ki heh kum ki rangbah shnong ne kiei kiei. Te bunsien ngi shait ong beit ïa une u lineman, ong ani u sainar light te ha kane ka jaka te bun la sdang dikut. Bunsien u ong em, ym lei lei. Te ma ngi kum ki trai shnong te teng teng ngi sngewdiaw mo ïa ka mynsiem. Namar ngim tip ha kano ka por une u sainar light, shen la hap la tip lypa u dei u mar ba mynsaw. Te shen la tip ba u mar ba mynsaw, ngi ruh ngi kwah kein ban shim, ba kin shim khia, tang ba ma ki pat teng teng ki leh kum bym suidñiew kein. Tang ba jia to ka sngi te nga lei ngam ïohsngew, ngam tip, tang wan kyrha to khun para, wan wan tai. Wan wut ntai, ong, wan kyrha ïa nga. Kyrha nyngkong kyrha ïa to dit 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 dit, mi heh hano. Ong ha ïung, pha wan, pha wan shatai. Pha wan mi heh shatai. Ong bro, pha wan wut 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 shatai. Ong nga leh ei mo. Ong ïathuh kein ba leh ei, jia ïa u ba leh ei. To bro ong hangtei ha lom ar ngut. La ïap. La bat ka light, ar ngut la bat ka light. Te nangta nga lei ngam sngew ai. Te lang te i ong i para khadduh, lang ka phone para khadduh. Ïa por ba nga wan nga te nga sngew ïa kren te ki khynnah, ïa kren khynnah, ïa kren hom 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 te ong. Ngam poi pyrkhat re ba kan jia kumno, pyrkhat te ki khynnah ki la lait. Ma poi pyrkhat re u hap ta sainar light, u hap mano mano por ym tip re kein, u hap kano kano ka por ym tip ta sainar light. Sainar, u hap mano ka por ym tip. Te u hap ta ka sngi ruh ym tip, u hap wei ka por ym tip, te ki lei te ki na lung te. U ong te ki khon nangne marjan ïa ïa lei chim lang te para, ïa te bih bih, shiphang la wan te lei lang. Te la jia na kumte ba dukut to sainar light na jrong la jia na kumte. Te la duh ei kumte, da dam i phone te para khadduh te u rangbah shnong, rangbah shnong da sa phone rangbah shnong u lineman. Te sa wan te lineman, lineman ruh ym dei ruh lineman, shu ai bylla, ai bylla dei te nongshah wiring, nong ai na nga ruh ym da tip bha re. Shu ai bylla ïa uta, wan peit, sa wan lap ta ïa te ki miat ki ba la jia kumta, ki ba la na mynta ka light se. Te u lap noh ki uta ba wan. Hato ka sngi lada um ïa ïaid nyngkong te ki u khun jong nga, te ki khynnah lai ngut, da ka bam briew hoi to ka light, kan sa ïoh briew, balei kam ïoh briew. Nana nang la lang ta ruh, ki wan te ki noh rit. Mut wan la niang saw ngut la khang noh, wat lei sur ai kan ri noh. Te ki wan te ki noh lung noh hynriew ngut hoi. Ki wan na skul hynriew ngut, mut ïaid la kata ka juh ka lynti hoi, te la ïa khang noh, la ïa kyrha noh. Kim ïaid sur re. Da kamar ka dei ka lynti ïaid. Ba la shait ong man ka por. La wan tu Laimen shane ong peit sa ba tu u Sinar Lait te. Ni i shapti mo ban leit ban wan ban kai te i shapti mo. Khamtam ha dei pdiang chnong pdiang yung. Te u Sinar Lait la sah tang tngiat. Ong man em, ym lei, khei tei, ym lei lei ra. Baroh ki shnong ki ïar lait ki nu dil u trik nu la bon bu. La jan tukut lut, la ïa pupu lut, la mut. Ki la ïa jan dikut. Han sio hawa li ngar. Katba ngan leit sum, ngan mut leit sum, ngan leit tu mut ja tu ka lyntoi nga hap lei la khlaw. Nga peit tu Sinar Lait hajrong ni ki jing i shapti ki jing i trim not lei re. Kano baroh khoit dem kit khi rau Laimen. Te rangbah shnong ong la leit complain beit ong. Han lem na mu um kit khi. Ong mynnin mynnin sngewkong rong dang wan. Dang wan shen shapoh office. Dang wan complain mu ïathuh tam kit khi re. Nim shngaiñ re. Ym dei re tang ki khon. Baroh ki nongshong shnong baroh ki ïa tieng ki ïa syier. Shu peit shu peit te Sinar Lait phin ïa i shapoh surok. Sah tang syrdiang. Nang sha surok ruh katu ka sngi ïa wan shu ïa ot shu butiang. Ym dei ruh ban da repair thymmai da wei leh thymmai da wei. Nga la ong peit lah kan ring khamtam kulon wei hapoh tnam yung hi plak te. Jia ayu mo. Nga dang pynpat pynbiang lut kine ki Sinar Lait ni u post lait nga wat nam ai ding re nga. Nga tang shu peit ne ka lait nga i shapti khait. Khamtam ni u Sinar Lait ruh la tang khuh ha ka sla sbak la tang khuh ha ki tnat sbak te ka shot ong ka lait. Ni nga i shapti nga nam ta ne ka lait te. Ka la don em ka jingshimkhia na ka liang ka sorkar ne na ka liang jong ki nongmihkhmat sha kane ka. I la abu shia kynduh, shu wan kynduh kumno kumti te wan kynduh. Te ka ei ka ei ka kam ban ïa te ngam pat tip, ngam tip re. Ngam pat ïoh jingtip, ïoh khubor te ym lah re ban tip. Kaba jia cha, kaba jia tu ki khon lai ngut te dei na ka karen la chaniang. Ïa ka karen la chawa le ka la duh mla, ka la duh la jan don shi bnai ka la duh karen chawa. Im chan don lai da baroh shi bnai, ka la duh karen la chong ïung ngit. Te ka bar lai da poi thik thik. Te ka bar lai da ka poi karen ka duh chong chong ïung ngit. Kaba jia kumta te ka dei ka karen na niang. Ka dei u Sinar la niang. Hapor ba jia kumti ba tukut tu Sinar, ym dei te u Sinar barit baria, u dei na u Lain Bah te. U Lain Bah te tang shu ïoh ngta la shu mih ka tadem la shu kyrhuh ka dang kyrhuh ka dang ot ta ka lait. La sngew trim la suma shu syrkhei khait te. Nga na wan ta da nga kmie ruh ngam noh ra ban leit peit ti khun, nga leit peit kan ba ti khun. Nga tang shu ong ïa khun jong nga. Tang ka mynsiem ruh ngam don shuh, ngam lah ban leit peit. Na ka liang jong nga te nga kwah mynta. Adei mo ngan kwah tang eh mo mar naduh mynta haduh katta ruh i khun mynta haduh ba jia ba long kumtu. Haduh mynta la dap shi taïew mynta ka sngi. Da tang khyndiat ruh ngam lah ban bret da khun. Ong la da kaba lah te hap ai chen kawei ka kam. Ka kam ban ïoh ban trei chen da government. Katno kmie jingpait ka dohnud, katno kmie kynmaw ïa la khun, katno jingsngewsih ktang. Haduh mynta ruh ngam pat bret ïa la ti khun. Nga sngew kumne. Nga sngew kumne mynta mynta. Nga la chong marwei ka ïohi ka te ka jingïeit tu ka nai khun. Kano jingsangor, kano jingsngewmyllung. Kano pli kyrdan. Mih la ïing. Mei ngan leit thiah balang noh, ngan leit ap balang. Tang la ka daw ym kit khia, kano ki nongpeit ine ka lait sa jia duh kano i, sa duh ei kat mynsiem bah mynsiem san, ngan ïoh juh lang noh, kata mynsiem ksiew, mynsiem rupa. Khlem pang, khlem thait. To da pang da thait da snai ong i la suma la ïai la. Ju jiar rangkhat. Katno phi tip ka kmie ki jingoit ki jingpait ka dohnud. Mynta snem te im leit shuh re, te i leit. I ong nang leh hep palat, i ong nga shu leh rai, leit skul, nga leh lei mo khon. Im ju la kot bha, te mo phat phat lei keiñ. I dei khun ba katno? I khun ba phra. Ba phra. Ka jingleh te khon jong nga te kong. Ïa tymmen ruh ym kot ka jingmut jingpyrkhat. Ïa ki hynmen shakhmat ym kot jingmut jingpyrkhat. Ha ka smat, ha ka stun, ïa ka jingkuh sdiang. I bot bad ïa nga kat shaba nga leit. Nga leit trei nga sha lum ruh ryngkat, nga miet miet ryngkat, da shai da shai ryngkat. Kam yung kam siam ruh ym don ruh kmie ban batai, i la tip hi. Uta bapli Kynrad u long kynthei, ka kam ïing kam sem ha ïing i trei. Katba donkam ita bad se i trei. Te i khun ba phra. Ba la ïoh 15 snem. U dap 15 snem ka dok hi mynnin sngi bar. Mynta u bnai. Te wat jia nan kumno. Nga shu wei ki nga lok khon nga ïoh shu nang na mo. Ha katu ka sngi shu ïa phone ita i Biduh jong itu khon, i khon la khlad noh. Te ngi ruh leit trei, te ki mei ruh i leit bylla sha Shillong. Te ngi ruh leit trei, te i mei ruh i leit trei, ngi leit trei leit bar khoit. Te ong sngewbha ong ka phone te Biduh jong i para ba la khlad noh, i ong, oh, ïa rangbah shnong ong ba ka long shot ka light te ka puthei ka kyrhuh sa. Long la ïohsnam ka shi long kumta te ki ong. Te hadien wan, hadien shiteng kynta ong sa wan te Laimen. Wan te Laimen. Da leit peit te Laimen ong ki la don te khynnah lai ngut ki la thiah hangtei. Tang kumta hi nga shu sngew, ngi ruh ym da tip bha. Namar ngi nongkyndong ong, ha la ka kam, la ka kam. Te ha tang jingjia pat sngew ong wat khun jong kong. Ong ïa leit bam sohphan. Long shi khynnah maram me. Hai me leit bam sohphan la jong ka mei chi. Ha leng tang sohphan ki me ïoh hi re. Te ki ong ki sa leit ba ong ïa me leit shaw na ïa para i. Shait leit buh ba ita para khatduh. Long la wai skul i shait long wei kumta te katba long man ka sngi. Uwei shait ja, uwei shait tiar, te dep ka kam na ïing. Te ki shait long beit kumta, leit shaw beit te para khatduh. Te katu ka sngi beit ki leit lang ki ngut lai ngut. Te khlem poi pyrkhat mo, tip la hap lypa ne, u dang hap katu ka sngi ruh. Khlem tip kein. Te da la wan, long tang kata ka por hi da la wan Laimen long sa tip te kata kaba don kita ki khynnah lai ngut. Nga ka jingleh turti te na ka tlot bor ding electric te la shu ong mei mo. Ngi shu nongkyndong kata wah ka ding. Ruh kim pom ïa ka ding. Man man u snem te ngi shait pom ïa ka long kum ka dong. Te mynta tip la ka u snem kim pom shuh. Ka jingpynsngew jong nga sha ka sorkar ka long kumne. Ba ngi kum shu nongkyndong mo. Lada don kiba leit ong ba long kumta kumtei u nar electric. Te sngewbha kin leh kloi marmar. Te long kin pynbiang ïa u lineman kin pom ïa ka ding. Kin teh bha ïa ki wire light. Long ba ka light ym jia kan haduh ba kan jia kan kumne mo. Ngi shu nongkyndong khynnah khyllung. Ngi ki kmie nga la trei, ki khon ki leit skul. Te ngi ong beit ki ïa peit lang beit ki para. Long la jia kumne kumto kong ngim tip haduh ban da wan ki briew. Te kumta ngi kyrpad jur na ka sorkar ba kan maramot kein mo ïa kine ki nar electric. Ka light ruh kam dei kaba suk, hynrei kaba wanrah ïa ka jingma. Khamtam ki don harud ïing ne harud sem, kumta hi ter ter. Ngim lah ban jia kyrteng mo. Kumba ong noh sa kawei pat. Nga sngew ba linesmen ruh i dei ban shim khia bha ïa kane ka kam. Nang nangne shakhmat khnang ba kan ym jia shuh kum kane ka jia. Bad kawei ba nga ong ba shisien kaba ngi la ong i dei ban wan mih marmar. Hangno hangno kiba don ha khlaw ne harud ïing ne harud surok. Kino kino mo khamtam eh ruh ym dei tang kane ka shnong jong ngi. Baroh hi ka shnong. Kum ong baroh hi kane ka ri ka jong ngi. Khnang ba kan ym jia shuh nangne shakhmat.